Te hagri ko por ngin let ya ka bangin ya pet na ka tien ka jong blay shapang ka ei ka manu blay ngiladap ya ka ban pule shapang ka jingdon kam jong ka jingle ya ka man ka jong blay katnu ka long ka ba don kam yangi bangin le ya ka man ka jong blay uji sukres uladap ya ka ban kren shangi ha ka ba hakikin tien ka jongi sngot ho katnu ka long ka ba don kam ban le ya ka man ka jong blay Jesus Christ wong baga jingbam ka jonga kalong ban le ya ka mon jong utau bala pha ya nga bat kumju ban pendap ya ka kam ka jongu kini kilong ki artli ki ka ba Jesus Christ upanya seriem bat ka jingbam the dene ta ka down is ngot ho bag ka mon ka jong ble ka long ka ba don kam kum baga bam ka long ka ba don kam ngenom la ban ong ba ngem don kam ya ka bam nomor klem ka bam ngenom la ban ngi don kam ya ka jing bam kum taru hag be day bat ka hag be day bat ka jingem ka jingiru ngi don kam ban ken mau klem ka mon ka jong blay ka jingem ka jingen ka perthai kan long ka baleno e te dena ka ta daw ngi don kam ban le ya ka mon ka jong blay ngi don kam ban sngo thu kai ka mon ka jong blay knang ya ka bangin la ban le ya ka mon ka jong blay amen. Larangim tip ke eka man ka jomblay kumnungin le eka man ka jomblay tadena ta daw hakini ka Bible study ka mentangi ya pule shapang ka man ka jomblay but menshim tayo but hakate ka we ka tayo mabanong ngaladap ya ka ban ya pi ka mat ka ban ningkong ka eka man ka jomblay bon sien ni sngo ba ka man ka jomblay ka long ka ba ban sngo tho ka ba bangin tip Henry penban kamon ke jomblay kam dei setia ke ba bangin sngoto bat kam long ke ba yangi bangin champang ya ka knang ba onom dan ununu bre uban aida wa khmat jomblay ha ke sngi ba kamon ke jomblay ka long ke ba than la ne ke bangim la ban sngoto kamon ke jomblay ka long ke ba suk hadu kata-kata akwa banda penken mawe pi ha bi de kamon ke jomblay ka don ar benta ke long ha ke be dei bat Kamon ka jomblay ka balong salansar ka balong kelum ya baro kata ka de ka we pat kamon ka jomblay ka balong kirpang yanga bat ya pi iwe pa iwe kat kum ka jingbu bet ka jomblay ti henre mentang gidang ya puli ya kamon ka jomblay ka balong salansar ya baro kamon ka jomblay ka balong kumju ya baro Tadena ta ka daw nginon kam ban le shwa ya ka mon ka jomblay ka balong kelum ya baro knang ya ka ba ngin la ban le ru ya ka mon ka jomblay ka balong kirpang tang na ka benta jonga lan na ka benta jongpi ti mentang nya pet menshim tiyo menakati ka we ngala ai fi ka mat ka ban ningkong ka ta ka long ban le ka mon ka jomblay ka long ban nget ha ublay ka jinget ka jingi hau blay ka de ka jingle ya ka man ka jong blay namar habangi nget hau blay ni play ya ka jingkang na ka banta jong blay bon wan ya ka ban kerkhu ya ka jingem ka jingi lani ban wan ban le ya ka ka ba utmu ha ka jingem ka jingi ka jinget ka longkum ka jingkang larangi nget ni play jingkang ya blay larangi Artatien ni kang jingkang yo blay. Tadena ta ka daw haibre bat ka gospel ru ki bre ki banget ki bre ki play ka jingkang na ka banta u blay pon yo ban penem ya ka mensiem ka jongki. Amen. Ilabanong hallelujah. Bat gila ya puli ya ka jingdon kam jong ka jinget nadu ka bastang ha ka ba blay la tau ya u bre ha ka pertai. U bre don kam tang ban syunget bet. Tangban syunget ya kektien ke jong blay kata kalabiang dan kamban pen klumar ya ki baro ha ke jingat lenti de tangban syunget ya ke bau blay ong human being should be human believing ala pen ken ma fi kita ke kentien ubreu hi udi ban long ujing tau uba syunget bet namala tau yu breu ringkat baga jingla ban nget berkalong ka mon ka jomblay yangi habangi nget bar habangi nam henre balengi don kam ya ka ban sngotu baga di ka mon ka jomblay namar kadi ka jingjit ka jonga bat jongpi kadi ka jingjit ka jongi ban nget lani ban artatien yo blay kadi ka jingjit ka jongi
Yui ya ka im bad yo Adam haga kper Eden kila penlong ya ka jingjet ban num nget ya ka ktien ka jong blai hinre ban nget ya ka ktien ka jong syaitan ban nget ya ka jing syukor ka jong tadena ta ka daw ka Bible ki yethu ba ka im baru Adam kila do no ya ka buram blai namar ba kila nget ya syaitan haba nget ya syaitan ka pinget ya ka jing syukor ka ba mot kam dei ka jing shisha ken mau ba ka jing shisha ka dei ka ktien ka ba wan nau blai hallelujah ka ktien ka ba wan nau blai ka dei ka jing shisha bad haba ngitep ya ka jing shisha Kajing shisha hi kan pelai luat jangi larangi yang scam ha gada kajing shisha larangi yang scam ha gada kajingat tadena ta kadang pen kan mau pi we ngem dei ya kaban artatien yo blai kajing artatien ka long pam ila pet kum no baki kon Israel ki artatien yo blai baling ba kajing artatien ka jongki bona pedeng jongki kem shem lala ban rong shigari jong ka jingkular om tang kata bona pedeng jongki ki la yapru hagar riklau kalong ke ike bas ngosi namar ka jing bam ngen namar ka jing artatien ya ka jing bahaga jong blai ka jing artatien ya ka jing thmu ka jong blai teden tak daw kum ki bangai ngakwa ba fentep haru kat kini gisngi ke bamenta usaitan urang yayele ya ka jing yom ka jong abat jong pi Baru syaitan nganong yupi unumla bandrung haga jingim ke jongpi namar utrai ulayo jaka haga jingim ke jongpi. Amen. Bila benong jam amen. Di kumnu syaitan ula banyo bandrung haga jingim ke jingi. Datang ladangi ai jaka yo syaitan. Dena kita kedaw ke Bible ka ai ngi ke jing maham bangim dei ban ai jaka yo syaitan. Ngem de ban ai jakayu syaitan. Teki bre ki ai jakayu syaitan lagi babon ki rukam. Bat kawai na galenti baki bre ki ai jakayu syaitan de haga ba ki nget ya ga jing syukor ga jangu. Aba ka im baru Adam ki nget ya ga jing syukor ga jangu syaitan ki ai jakayu syaitan. Baraba ki kentat ban nget ya ga tien ublai ki weng no ya ublai syarut. Badai kita kedaw ke jingat kalong ke way ke ban ningkong ha ke ba ngidon kam ban sngotu bagari ke mon ke jong blai. Baru blai khot ingi benginyat na ke jingat sya ke jingat. Amen. Lavanong jam amen. Blai khot ya pi ba pinyat da ke jingat. Blai khot ya pi ba pinyat da ke jingat pin im da ke jingat na malatho bahok u im da ke jingat. Tadena ta kadaw larang idon ya ka jingat ngila ken ban im kum ki bahok kum kita ki ba pensgo bha yo blai ka Bible ka ong klem ka jingat genam la ban pensgo bha yo blai timenta par hak ni ka janbet ngi pet sha ka benta ka baar jong ka jingle ya ka mon ka jong blai te ka jingle ya ka mon ka jong blai ka ba menta ngi pet ka dei ka mensim jing ngongo ka mensim ka jing ngongo Dongnya pai kiri kepor naga stiga beringkong Thessaloniki long besan kat kot ke bekat pra. Hang ni ka tien ke jong ble ka kren shapang ka jing aingo ka jingo yo ble. Kaong kum ni hake ke baro tu pen ai ka jingo namar kaniken kalong kaman uble how Chris Jesus shapi. Tengok ya roy you try. Kani kalau kaman ke jong blai, ke Bible ko ong haki ki baro tu pen ai ke jingo namar kani kalau kaman ublai hau Christ Jesus. Bon sien ngishim sting bahaya ke jing aingo, ngishim sting bahaya kata ke jing sngongo. Henry nga kwa banong ya pi ka jing sngongo kalong ka bakordor hadu kata-kata hakmat jong ublay. Kamen sim jong ka jing sngongo kalong ka bakordor hadu kata-kata hakmat jong ublay. Lada hak jing embryo ngi sngongo baka ksiar kalong ka bakordor kaspa kalong ka bakordor akwa ba finken mau hakmat jong ublay om dan ksiar om dan rupa kabak hampalat ban ya ka jing ngongo. Kaksiar ka rupa kamlongi ban ya compare bad ka jing ngongo. Silawan amen.
Lese hangi ki brio ladangi yo ega kesiar ngin kemen ngin ngobha ladangi don shibun ke spa ngin das ngo kemen hadu kata-kata. Heringa kwa ba fit ngo tu ba hakmat jong blai ka jing ngo ka longkum ka kesiar bat ka spa hakmat jongi. Tadena tagadau pinyu haga Bible habaga tu ka brio ka penpat ya ka alabaster ban aingo yau Jisu ban mani yau Jisu habaki senran ki ong baleng kani ka brio ka la pelen ya kani ka jingubi ka beremdor henreu Jisu Christ uklam pediang ya kata ka jingkren jong ki senran namar bau sngot ho maka jingo ke jing mani ke kham kordor ban ya ke jing remdor jong ke alabastar. Amen. Ke jing sngongo ke kham remdor ban ya ke alabastar. Ban ya ke tu ke jing ubi ke ba lese ha ke jing nyo jing ki breu ke long ke remdor. Tinga kwa ban pen ken mau ke ni ke kentien. La rafi kwa ban le ke man ke jong blai. Pidon kam ban don ya ke mensim jong ke jing sngongo. Kamen sim jong ka jing sngongo barabor ngin nang ya kaban aingo yo blay. Ka Bible kong haki ki baro ngin nang ya kaban aingo kani kentien ha kalong kabadon jing mut bha. Ka Bible ka klam ong ya ka baro ka ong ha ka baro. Amen. Namar hagri ke pertai kidan shibon ki ke bamshim lawan nau blairu. Kadon ke bawan nau syaitan. Ka jingpang gawan nau syaitan kamwan nau blai. Ka jing duk ka jing kerduk ka jing katma ka jing lek markenti ka basnieu hagri ke pertai kamwan nau blai. Kawan nau syaitan. Tihenrei hapdeng jong kita ki baro ngidai banang ban aingo yo blai. Ngem dei ban aingo yo blai ya ga jingpang henre hapdeng jong ga jingpang ye dei ban aingo yo blai lawan nong aven ngem dei ban aingo ya ga tma ka jingale ha ka ni ga perthai ka bang yi na ga por sha ga por henre hapdeng jong ga tma ye dei ban nang ban aingo yo blai teden ka dalam fidan ni ga Bible ga khti ke jong pi circle ye di kentien ha ka ha ka klam ong ya ka ong ha ka baro tu pen aingo te shwai ke bengen pet kita baro gini ngakwa ya ke ben pen ken mau pi ba ki sngi ki ba khado ka wei na ka jinglong ka ba ublei usngosi kidan shibon ki jinglong ki ba sngo ki ba pen sngosi ublei herika wei na ka jinglong ka ba ublei sngotenat yaki breu kalong kamensim jong kajing bom sngongo. Tukinya puli Timothy kalong kebalai kedkot kebar. Timothy kalong kebalai kedkot kebar. Namar ki breu ken long ki ba itang yelade kani kade kajing yatholo pa shapang ki sngi ki ba khaddo tongan puli no do kedkot ke badningkong. Ka Bible kong henrei tu tip ya kene ba haki sngi ki ba khaddo kenwan ki por ki ba shitam ke kita ki jing ja ki sngi ki ba khaddo ka ba penlong yo blai ba un ong ba kilong ki por ki ba shitam namar ki breu ken long ki ba i tang yelade tadi ke banding kong ki ba it sbai ke ba ar ki ba kren sarong ke ba lai ki ba le khrau ke ba sao ki ba kren sneu ki bam kongo ki kme ki kpa nang ta kawan giri kentien ki bam sngongo lakin thup ya kari kentien bam sngongo haki jinglong ki ba sneu ki ban ja haki sngi ki ba khado teden ta kedau ngasngo bakani kalong ba don kam bagian penken mau ya lade kalong ba don kam yang bagian penken mau perlok bangi day ya kaban aingo yo blai namar ka jing aingo kalong ka kodor hadu kata-kata hakmat jong blai haleluya
Ngiran kam ban aingo larangi klet ban aingo nganong ipingi la klet ya kata ka ba kordor tam haublay. Larangi klet ban aingo ngila klet ya ka ba kordor tam haublay. Menu bat hakanu ka por ka ba fila pikin mau ila de ba fila ai shisha ka jingo yo blay. Bun sin habangi ki na ga batia ngila bun ki kam ki jam ngim dan por ban aingo yo blay. Ngim dan por ban yathu shau blay kat no longu babha ga jingim ga jungi. Habangi tia iki na ga batia ginang la ban im kadai ga jingba ga jong blay. Amen. Pila banong yero you try. Pidon hagni ga jakaru kadai ga jingba ga jong blay. Larangin nang banyo yiki jingker khu ki jong blay ka jingem ka jungi. Larangin nang banyo kumbong kutu ka jingruay nyo ter yiki. Ngarong ipi ngin syam bak kakambun ka jingba ka jong blay banya ka ka bau syaitan u persyang ban wan ra ka jingem ka jungi. Pilaban ng hallelujah. Jungi niya pa yagri ka por naga kitab Psalm kalong ka basis pa nyo. Sam ke basis pa nyo ngasngo ya ke bangan puli ke ni ke dekat Bible ke penken mawengi bangi day ya ke bangin aingo ke sam ke basis pa nyo la fin puli na du ke dekat ke ba arpo ke tien ke jong blay ke ong kumne ula pa ya la ke tien bar ula pen kya ya ki ula pelait ru ya ki na kita ke jing penjot baro ke jing penjot jongki Aban de ki ro you try namar ki jingle bha jong u pat namar ki kam ki ba pla jong u yo khon ben riu tu kin ai ru ke jing knya ke jing ai ngo bat kin pen bna yi kam ki ya ki kam ke jong u da ke jing roi ke bible hane ke ken tu bangiron kam ya ke ban ai ke jing ro namar ki kam ba bha ki jong u blay pila banong amen. Kani ka jingkin tu ka ba nau blehi. Kam dai ka kentien jong ubreu nganget scam ka ka kentien ka ba blei ukran. Namar haba blei upen pau ka donot ka jong upen pau ling ba ka ktien ka jong u. Kuno fin tip ya ka donot ka jong blei. Fin tip ya ka donot ka jong blei ling ba ka ktien ka jong u. Pilaban tip ka donot ka jong ubreu ling ba ka kentien ka ba ukran. Ka donor ke jong brio ka pau ling ba ka ktien ka bukran kidi ki so jong ka ke badon shapo hang ni ka ktien ka jong blay ka ong ba blay ukran ni kidi ka kentien nganget scam kam dai tang ki kentien jong unong ruai sam kidi ka ktien ka ba blay kwa ban kren shanga ban shapi ka bible ka ong aban da ki ro you try na mag jing le bha jong u ban namar ki kam ki ba pla jong u hallelujah. Apa kenda ya ro you namar ki kamba bahabar ki kampla ke jongu tukin ai ke jing knya ke jing aingo you blay ba ka jing aingo thang ke jungi ha ke ni ke testament ke batmai kam don kam yangi ya ke bangin wan ra da ki mrat da ki masi kertong mo da ki blang da ki langbrat naga benta ke jing aingo naga benta ke jing knya jong ke jing aingo ngiron kam betang ya ke remyang sentur ke jongi ban ai show blay hallelujah pila banong ye ro you try on kam jam ye ro you try on kam jam ye ro you try amen jongi nye pai hebrew gal nong ba khat lai ka khot ka ba khat san da un lamar kata tungin ai ke jing knya ke jing ro you blame klem da put ke bible ko on klem da put ke ba mut man la ke por pila ya ke ban ai ke jing ai ngo you blame no wai sam wong ki jing ro kin yai don hagar myang sentur ke jonga kani kalang ko jing khot ke jong blame bangin ai ngo you blame man la ke por nadu badang mi kasngi hadu banda sep kasngi ka kerteng ga jong blay kalong ga badai hok ban yo ye ga jing ro lara phim sonang ban songo yano wanom klet ban songo yo try pide ban nang ban songo yo try pide ban nang ban kren show try ki kentien jong ga jing aingo ki ba mi na ga donot ka jong pi fin pe ga bible lucas kalong ga ba khat nyo ke ga ba ja
Hakan ni ke benta jong ke tien ke jong blay la tho shapang ki shipongot ki breu ki badon ya ke jingpang nyang tho le. Ke Bible ko ong kini ki shipongot ki bapang nyang tho le. Hakaway ke sngi ki la yo Jesus Christ bura yahat lenti hajan jong ki. But kita pertayo Jesus na jengah yang ke Bible. But kita pertayo kini ke kentien ko Jesus kan ratu isne yengi. Balai fitep kini ki nongpang nyang tholi ki perta yau Jesus Christ na jengai namar ka jingpang nyang tholi la junyo bagade ga jingpang ye bet bat kennom la ban wan shajan jongno namar kila ban ya ban sami kita ke jingpang kini ke jingpang hakikala ban bet shakiwe berkalong ke jingpang ke ba pen kordit hadu kata-kata ki bre ki badon di kini ke jingpang yang thole lada kilong ki bre ki berius pa katno ru ki don ke yeng ke itnat katno ru ki haban mino na ke yeng ke sam ki haban le sa shakawe pat ke jaka bala bu kerpang tang para nongpang yang thole. But lada kidon ke yeng ke sam lada kidon ki kon ki ktil lada kidon shibon ki eiru kita baro kin kelalong len marsenyo kini ke jingpang nyang tholi namar ki haban shong sha jingai na yeng jingai na ke imlang ke salang kalong ke jingpang ke ba pen kordet om tang ya ka met henry wat ya ke jingmut jing perkhat. Padena kata daw baki yos ngo bau Jesus Christ ulet sheki jaka baper barupen kia shibun ki bapang nyang tholi kini ki shipongot habaki yos ngo shipangu Jesus kalong ka kabu ga bakraw yaki bakin la ban perta yo Jesus bau Jesus la ban ngoro ya jing perta jongki namar umda jingai na jaka baki don. Berkaktian ke jomblai ke ong kila perta da gajing perta ke bajam yang ko jisu ken rat tu isnai yengi ke Bible ke ong tiha baula yo i yeki ula ong yeki kelet bat pen i yela dia haki lingdo kelet ban pen i yela dia haki lingdo namar kani ke deka rukom hakapor ke jong Moses kino ki break badon kini ke jingpang lara ki yok hia ki habban sha examen haki lingdo. Balada ki lingdo ki syam bagani ke jingpang kalong ke bala khuat ki la ken ban let biang syeng syam ban let biang syakasnong ke thau. But ke Bible ke ong ba kini ki breu kelios ngoi ki kentien bau Jesus Christ ong kelet ban peni yela di sya ulingdo. But ke Bible ke ong ba kini ki bapang kila kongo ya kata ke kentien namar kidon ke jinget ke baskem. Kidon ke jinget ke baskem. But namar ke jinget ke jongki kat bagirang syem ya ke senjam ban lej ban penil di shawling do ka kamba kala tuj hakamet ke jongki ke jingpen kia kala ja. Bakat bagata ke jingpen kia kala wan hakamet ke jongki ke Bible ke ong way na preng jongki ta ki shipongut ulawan pai shaw jisu. Anda ula sngotu bola yo ege jingpen kia ulawan pai ban le ayu ban ai buram yo blay ban ye ro pendan buram yo blay berka Bible kong ulawan de ketien ke jam ban ai buram yo jisu ula dem krup haki jat ke jungu udah ngu yo ni ulang unong Samaria on ke Bible nong Samaria Jesus Christ udah dikejing kemi lenti ke bakam kraw yakini ke bamdai ke nong Samaria penban kalong ke ege ke basngosi kejing kemi lenti ke jungu ke bakam kraw na kini shimlayo penban way unong Samaria ulawan ya ke bandam krup haki jat ke jungu Jesus ulapan pau ya ke jing sngongo ya Jesus berka Bible ke ong kumno Jesus ulayat hubul ong shimlapan ko yaki shipau shimlapan ko yaki shipau ngasngo bagini ki kentien kilong ki kentien ki bamong haga donot ke jamutrai kadon ke jing sngo mong hau hatu shimlapan ko saya ya shipongot hatu shimlapan khia igri ki shipongot baro balai tang way bawan ban aingo balai tang way uban nang ban wan ai buram yo blay ke Bible ko ong
Jesus Christ ula kali ni ke jing kali. Hato shimla pen khoi ke shipau. Hang no kita ki kendai. Shimla sham bagi lawan pai ban ai buram you blay. Henry tang uni uway unong way. Uway unong way. Bon sien kinong way kit kham smooth ho ban ye ki try. Tadi na takda bon sien habangi la im tan haga jingker ku ngem nang shu ya ka ban skongo. Nganong ye pi la fin lech shaki jaka kum ha Middle East Gaza ki breu ki ba lapen kordit ki ki thma ki ba shurkai ki dan na pedeng jung ki kim yo ka bam ka di man lagasi. Ban yo bam kalong ka ba na ka benta jungki. Nre na ka benta jungi yo bam man lagas ngi ngem don shu ka men sim sngongo ngem don por shu ban aingo yu blay. Habagawan ka bam kloy ngi la ya kunrup ya ka bam no balatakan pelat. Ngem ken mau tang ya ka ban aingo yu blay ngi kajing aingo jungi ru ka shulong tang ban dab rukam. Tadi na ta ka daw kani kalong kajing pen ken mau ngi. Hadu kat no blay la le bhai ka jingem ka jungi ngi dei ban nang ban nyowi kita kajing bhai ka jong blay baro. Amen. Gini banyang nang banyo kita ke jing pha ke jong blai baro. Gini kam banang banyo ya ke jing ker khu ke jong blai baro. Ke jing ker khu ke jong blai kilong ki ba kodor hadu kata-kata. Bat kaktien ke jong blai ke ong ba u Jesus Christ ula ong ini kentien. Shanulut ki kendai. Shanulut ki kendai. Ngatarai kini ki kendai ngut. Habakila yo ya ga jingpen kya marsin yo ga jingpen kya lesi uling do ong menta pem dan jingpang nyang tholi shu ha kata ka klub mat kilaken mau ya ilok la jong kilaken mau ki khon kirken mau ya ka ying ki ken mau ka kamra thya la jong nama kila mes pelat kem yo shu ban lech phai shela ying kem yo shu ban lech ban ye kendu ya ki khon ki ti kem yo shu ban lech ban rung ha ka ying bakila shnahi lesi shibon ki ka baki kwa ha ga jingem ka joki ya ka bakila dolut baro tang na ka daw jong ka di ga jing pang nyang thole rega klip mat bakila yo jing pen khia kila klet yu nong pen khia kila ken mau ya kita gi jing ker khu baro bakila ban yo lembaga jing pen khia. Nganong ye pi ngi yo ya ga jing ker khu de na ka da ba ngi don yu nong ker khu. Amen. Ngi yo ya ga jing ker khu na ga da ba ngi don yu nong ker khu. Ka wei ga bas ngosi ka long bon sien ngi la le kemen ha ga jing ker khu hen ngi klet pat yu nong ker khu. La ngi klet yu nong ker khu nganong ye pi ka tai ka long ka ba pen ngosi e yu blai. Shibula da don manu ki badan kam ya gijing le bha jong pi bar fila le bha ya ki marsin le bha ya ki la khalet no ya pi hatu fi don jing sngo le se kita gijing le bha ga jong pi ka long ka ba khin dia de tar fin nu jor ba gijing le bha ga jong blai ka jing le bha ga jong blai ngadong ya pi om dan thliet shu ban batai ngenam la shu ban nyo hadu kat no kita gijing bha ke ba blai la le ha ga jing em ga jing ngenam la shu ya ka ban shempang ka jing krau jong ka jing bha ga jong blai re bon sien ngiklet ya kita ki baro ke ba blai la le hoi ngiklet bon sien kham tam e yo blai ngila ban ken mau ye ga jing ker khu la re ngi yo e ga kam ga jam ngem juklet ban lech se ga kam ngem juklet ban lech tre na mau blai la ker khu ngi re ga kam ngem jum mes tang si sien ru ban lech tre balai na maru blai ula ai ye pi ye ga kam re ga jing kali ka long hatu pi ai ngo nam yo blai nam ta ga kam ga pi yo hatu pi ken mau nam yo tau nong ai kam jong pi dan shibun ki breu ki baong larau bleu ai nga ka kam ngan shakri yu blei ngan IT mat bat men sim re ke bas ngosi ka long andau bleu la ai ke yaki ka kam kem don por shu pan shakri yu blei kila bon kam tan e ternyata ka daw ni geski men tatung in tip ya ka we ba ka e ke ba kodor rahmat jong blei ka de ka men sim jing skongo ka bagila ban ai show blei hallelujah. Ka ngidon kam ban long komuni nong Samaria lara ublay lale ek babha ngidon kam ya ka ban bu shwa ya ublay ning kong e ban ai ngo ya u ning kong e ban kanong ya pi kani go we lara finang ban ai ngo ya ublay tip ya kani ba pila le ken ya ka mon ga jong blay
Dan fila le ke man ke jong blay, fila pen ngo ba ken yo blay. Haleluya. Man la ke por fi ai ngo yo blay ken ma ba fila ke man ke jong blay. Fim pen ngo ba ya no, fi pen ngo ba yo try. Fi pen ngo ba yo blay u bala ker khu ye pi. U blay u bala the sei ke jing ba ke jong. Fi pen ngo ba yo, fi pen ngo ba ke download ke jong blay. Ke download ke jong blay ka bar ki jing ro ki jing ayu ki jong aba jong pi nganong pi kilong ki jing ubi ki ba u blay u da ngo ba hadu kata-kata. Tadene da kadau kadon kam ngi bangin pen ken mau ye lede ba ke jing ayu kalong ke badon kam. Ye ro you try. Hallelujah. Tin rei kadon ke por ha ke jing ai lenti ke jing ke jong aba jong pi. Kadon ke por ya ke ba ngi kendo ye ke jing ye, ngi kendo ye ke jing le, ngi kendo ye kita ke jing syam ke ba lese kalong ke ba ngi ya ke bangin ai ngo yo blay na mar kita ke jing kendo kilong kibam sngo tenat le ni kibam ba ngi la banong. Renga kwa ban pen ken mai pi kumang ong pi menne ngiran kam ban ai ngo yo blay ha prenggi ge baro. Amen. Tokinya pai ke pon ke kitab Habakuk kwa ban pen ken mai pi ni ke kentien jong ni shakri jong try Habakuk ulang shakri jong blay ubalalong kanuk sale se lengba ki kentien ke baula kren ki kentien jong ga jing duai ke baula duai hakmat jong blay bakini ki jing duai ki jong Habakuk ki long ga jing hikai na ke benta jong abar jong pi ngenya puli Habakuk kalanong ga balai ke khat ke bakhat nyo lesia kum gani ke por Habakuk udon ha ke pateng benriu ke bau yo ishibon ki jing sneu shibon ke nam sneu shibon ke jing ja ke bam sngotenat shibon ke ke bam sngotenat ban yai lenti henrai tu ngenya ngap ki kentien ke jong Habakuk kalanong ga balai ke khat ke bakhat nyo ko ngini ke kentien Nabala onam po sentiu udeng dembor, lemni onam syam so hagi deng wan. Ka jing minat udeng olep kando, bat ki lengka ken pen mi jing bam, ya ki lang berat on penduk no na ki jingker, bat ken dan masih haki sem, penban ngan syat kemen haka jing pen penban ngan syat kemen how try. Ngan lekmen hau blay ke jing pen jonga inya pusan ya gini ke kentien ke khat ke bekat pra Habakuk wang wat habakini ki baro kem shim la ja kum ba kemilenti ke babha kem shim la ja penban kini ke kentien penban kalong ke besngau tenat ba kabamot ka dei ka jing jit ka jing Habakuk wala ka jing snow ka jing kam ya dei bat kata ka ba udon kam ban le henrei pen ban ula jit ban pen snow bhai ka man ka jong blay wang pen ban ngan shat kemen how try amen shat kemen how try ting nong lang shat kemen how try ong kam jam shat kemen how try Amen. Kani ka kentien pihak ban busan jeliu bah. Namar bon sen ki bre ki la ban shat kemen namar ki ki ba bah gajing em. Haba ki your result ki legum no ki shat. Haba your result baki job ki shat kemen. Haba ki your come to my ki shat kemen. Haba ki your kali to my ki shat kemen. Haba fi your jan to my fi shat kemen. Hafi yo ke babha fi shat kemen here hang niu Habakuk umdan ban shat kemen wang adon tanggawe bangan la ban shat kemen kata galong utrai ulong kadau jong jing shat kemen jonga ngan shat kemen how utrai nganam la ban shat kemen how ding dumbur nomor shim la po sentiu ngam la ban shat kemen ha uding sawan nomor umdan so how ni uding Ngamla ban shat kemen habayu ni udeng olip la penduk no kelingka kam dan jingmi kam dan jingbam ngamla ban shat kemen nang ta herengala ban shat kemen how try Tadi kita kedau kadang kepor ke jingnya lenti ke jingam ke jingah bat jongpi ubeliu yalam kenang ingi ting bangin do no iki baro ki ba saudong ke jingam ke jingi kenang bangin yo iu try namar ki khmat ke jingi bonsien kila sha ken oi thia ha ke ba kala dum ngan nyem isu yo blay namar i tang ki ki badan ha ke perthai ken ma bo bleu khat ki bingnya de ke jingi amen Lawan amen.
Hatu filaban iu blay. Ya, filaban iu blay tak diga khmat do. Jadi tak daw ngipet man laga klip mat dak ni ka khmat do. Na mar bang iu I tang dak ni ka khmat do, ngem yu I dak khmat jinget, ngem yu I yu blay. I ka yeng, I ka kaling, I ki shuki, I ki breu, I ki baro dak ni ka khmat do. En rayu blay ngem la ban I dak khmat do. Nginam kaman pe dak khmat jong ka jinget ban yu I yu blay. Banyu iu blengi haban don ya ga jinget. Tadi nak tahu habang yim don ya ga jinget. Ya blengi mla asu banyu I. Teng bleu shim no ya kata ka baga khmat do jingi kai I. Khnang ya ka bangin la banyu I ya blei. Ya roy you try. Tadi tak tahu haba fida ya lenti lengba ka jinga lenti ke ba yesriem dur baru Habakuk. Dan film don ban shat kemen hai shat kemen how try. Shat kemen how try. Bad nang takam shim lakut tang hang ta Habakuk wangan lekmen ha ka jingpen im jonga ting no lang ka jingpen im jonga kani ka kran shapang kai kani ka kran shapang ka jingker khu ba ken jamen sim hatu fitep don arjat ka jingker khu kadon ka jingker khu ba ken jado kadon jingker khu ba ken jamen sim. Lalu iklan Jepang kajingker ku ke bakin jado, kadai kajingker ku ke bangila benong, kajingkoi jingkia ru kadai kajingker ku hakado, hakamet. Lalu iyo ya ka jingpuli, lalu ke kerdan ke babah kata kadai kajingker ku hak bakin jado. Lalu ngidon ya ke kali kata kadai kajingker ku ke bakin jado. Lalu ngidon ya ke yeng kata kadai kajingker ku ke bakin jado. Henry nganong ipi ka jingkir ku kamkut tangha ka bakin jado kadon sakawipat ka jingkir ku kata gidai ka jingkir ku bakin jaman sim. Dan shibun ki bre ki badon hakni ka pertai ya ka jingkir ku bakin jado Henry ki bam don pat ya ka jingkir ku bakin jaman sim. Tadi tak daw ngaku aban pen ken mau fi ni kesngi kai kata ka jingkir ku bakin jaman sim ya ba film tep akan mau weu para pengayu ong ngam jutip kai kata kajing kerku bakin jaman sim. Hakajing sisala da filalong ki khun ke jong blei fidan kamban tip kai kajing kerku bakin jaman sim. Ngam tip kanu wana pedang jong fi film tip kai kajing kerku bakin jaman sim. Lala film tip ngaku aban pen pai shapi kani kepor na Ephesus kal nong ban ningkong kad khot ka balai hadu ka bakat we. Ephesus kal nong ban ningkong kad khot ka balai hadu ke bakat we hang ni ka tien ka jong blai ka kran sapang ki jingker khu ki bakin jaman sim ki jingker khu ki bakin jaman sim ki jingker khu bakin jaman sim hoi la fin pulik ni nong barok we fin sham shibun bha ki jingker khu bakin jaman sim renga chu pulik tang kendiat hagar khat ka balai kal nong baning kong kong long bala ker khu yu blai baru pa Jesus Kristus bo tra jangi u bala ker khu yang i da ki jingker khu bakin jaman sim baru haki kinjabneng hau Chris kat kumbaula jid yangi menba ompat pensyong nong rem ya ke pertai ula jid yangi menba ompat pensyong nong rem ya ke pertai kata kadai ke jingker khu ke ban ningkong tam hak beri ba ke jingker khu ba kinjaman sim ke Bible ko ong ubleu la jid yangi tungin ong lang ubleu la jid yanga bukan kita jumpa ya syadam gumne ang bleu la jiet yanga ang sai sien bleu la jiet yanga menno bleu jiet fi hatu mennen hatu mencem snam hatu kapor balapun je fi ka kapor image jong fi bleu la jiet fi haswa ban pensyong nong rem ya ka pertai kabamot ba bleu shwa bon snai ka pertai ula perkhat shwa ya fi. Tena tak kena bagi don hari kepercayaan ngem dan jingduna. Ngiladon ngidon ya ka Pilih cu benaim dan dan gibong hau mas dan mo. Tikam tip don sisana. Hau benaim dan hau benaim dan dieng. Dan siet dan wa. Kalong kajaka ka ba isir kay tang ban pedro. Kabam ijo. Tadi nak kedah haba beli uthau yu benai uthau tangkum tu balai fitip namar uklembu yu breu hau benai. Reba beli uthau ke pertai uthau ya ke balai namar breu un sadon kam Beli uthau ki ding
kamar yang balai namar ubriu dan kami gal ban ring ban sim. Ubriu tahu yaki sembeneng iki merahat ki babun kenang bangin yo ban bam do man lagapor. Tahu si pun kita kha geduriau begini bam do kha man lagapor. Hakashi sin stiop yang ni menta teo tengah kum yo bam do kha kwa bam do kha. Lisip yang sin stiong kwa bam do siar. Kwa bam peleng kwa bam jur. Pion ai kita ki bro film yo no benai. Film yo ni wei par umat beneng pion nak ni ke pertai. Ke Bible ko ang swaban pensyong nong rem ya ke pertai ublei ula perkat shwa yang apa dia pi. Abang jet ke pemur ula perkat shwa yang apa dia pi. Haleluya. Jadi tak tahu kektian ke jong blei ko ang ublei ula jet yang swaban pensyong nong rem ya ke ni ke pertai. Kata ke jingkir hu ke banding kong ke bakin jaman sim. Kenang bangin long ki bakoi bat ki baklem jingduna khmat jong ublei ha ka jing ye ban long ki bakhoi klem jing duna ka de ka jing ku bakin jamban sim hatu ngi la ban ong ira ding long ki bakhoi ngam la ban ong ira ding long bakhoi hendai de ling bagas nam ko jong Jesus Christ ka bala ban pen khoi jang abat japi amen ko mengirwai tu jirwai bang sa setangkas nam u Jesus Christ ban sa ji pop ke jongi sa setangkas nam ke jong Jesus Christ bakani kas nam ke jong Jesus Christ ka pen khoi ja ke jing em ke jongi ka de ke jingker khu ka bakin jaman sim ka jingker khu ka bakin jaman sim ka bangi laban ong ka jing penem ka ba u haba ko ngan le kemen ha ka jing penem ngan le kemen ha ka jing penem magani ka jing penem ka de ke jingker khu bakin jaman sim haleluya ka de ke jingker khu bakin jaman sim lalu film lah ban le kemen ha ka ke bakin jado pidi ban le kemen ha ke bakin jaman sim nama u blai da shisha ulat he ya pi kita ke jingker khu ha ka men sim ka jong pi haleluya nang ta ong syukum no haba ulala thung lupa ngi syaga jing tingkon dau Jesus Christ shaladehi menta sakawi pat ke jingker khu bakin jaman sim ha ka men sim ke jongi ngiran kamban ken ma bangi long ki khon ke jong blade gospel Yohanes long maning kong ke khat ke bakat ar kat ke bala pediang yo Jesus Christ lai bor ke bakin long ki khon u blade kan wana pedang jong pipinget be filong ki khon u blade kalau fingai filong ki khon u blade ragi tiang ye ro you try ong kam jam ye ro you try hatu pisngau sorong ma fidi khon blade la ting khon ye pi da u blade khat ye pi filong ki khon jonga Badu Jesus Christ ong ki sendran village banduai show blay warnam ong ablay ong kokpa jongi ubah habneng Jesus Christ ong khat yu blay ukpa jong pi namala ting khon ye pi lengbau Jesus Christ tadena tak daw ken ma filong ki khon ke jong blay Apa filong ki khon ke jong bleng la ranga kerentang spang kaniru kalong ga bayar hado kata kat no shu ga jingker khu tang na kada bangilong ki khon ke jong bleng amen kini kilong ki jingker khu ke bakin jaman sim bat nang ta shu ga tin ke jong bleng ka ongum no ya ga ban ye ro ya ga hagat khat ka ba nriu ya ga ban ye ro ga buram ga jinga e jongu ka bala ai hangi hau tau ba it Hau bangila yo ya ga jing sius pa da ga snam ka jing map ka jing palat jongi ka bakum ka jing kenrei ka jing ai ka jong ka Bible ka ong like ngila yo ya ga jing sius pa ka de ka jing ker khu ba ken jaman sim amen ka jing sius pa ka de ka jing ker khu ka ba ken jaman sim bat ka jing map ru ya ki pop ka jongi ka jing palat ka jongi ka do na pdeng jong pi sngongo yo blei ba blei la ma be ki pop ka jong pi lem kum tangan ong pinginam la panwan sejan jong blei rengkat ber ki pop renjan ha ka jing em ka jongi lengi aingo yo blei ka snam ka jong jisu ka long ka ba don bor hado kata man mangi ha bangi kelon na bangi pun rahmat jong blei on try ma be ki pop ka jonga ka snam ka jong jisu ka sai kho jangi Tadena tak ada lagi senam ke jong Jisu kelas saiko jengi ngiron kam ban ken mau ban sngongo yo blei kini ken kilong ki jingker khu ba ken jaman sim ki jingker khu ba ken jaman sim kilong ki jingker khu ki bala rangin nyo nong pikiran shibun
Fin puli kini gid khat baro kini galanong baro ka tin ka jom le kren pang ka shap ka jom men sim khoi ka jing don ka jom men sim khoi ka jing iru ka jingker khu ba ken jaman sim pilaban shong ni ka jaka fin school khoi kini ka bible study ru na ka dawo don men sim khoi ya po jong fi para ba fi don men sim khoi jong ble ya po jong pi kani ken ka jingker khu ba ken jaman sim ki bril jong ka perthai kim don yu men sim jong ble Henry mangi ki khon ke jong blai ni don yu men semba khoi namar kini ki long ki jingker khu ki ba kodor de tak da u habakuk wong ni kentien ngan le kemen how try ka dari ke bening kong ka ba ar ngan le kemen ha ga jing penem ti la da fidei ya ka ban ai ngo yu blai la da fim da ne ban ai ngo yu blai ha ga ba kin jado kin ma kini ki arteli ka bening kong u try long ka jingker khu jangi amen Hallelujah. Kaba arpat ka jingker kuba ken jaman sim ka bangiyo leng bau tra Jesus Christ. Haba file ya kata fi aingo yo bleng anong yo file ken ya ka mon ga jong blay. Pada ba file ya ka mon ga jong blay fi penso bha yo blay. Pada ba fi penso bha yo blay kanung na pedeng jo fi laban pendap iki kentien ki berangsa. Ka Bible ko ong tu penso bha la di how try. Teun ai ka jingkwa ka donot ka jong fi. Amen. Bun sien ngem le ka mon ka jong ble ringi kwa bo ble iPad ya ke ka bangi kwa. Ki kon Israel kim don men sim sngongo re ki kwa pat ya kata ka jingkular ka jong ble. Kata ka bam la ban long. Ki bre ki bam le ka mon ka jong ble ke nam la ban yo kenti ya ka jingker khu ka jong ble. Ka ban sawan ka jingker khu ka ban sawan nganong pi na ka banta ka jingem ka jong pi shibun ba oble unang saya le ya ka jingem ka jong pi nganget scam ba ka jingem ka jonga ha ka jingem ka jong pi ru utra dang yai the shu ka jingker khu ha ki sngi ki banwan la finga je ka taong amen lani fisgo balakut ka jingker khu tangkat ni lani fisgo ba ka jingker khu jong ble kan nang yai tu ya ka jingem ka jong pi le ka mon ka jong ble sngo ha ki ke ba oble la le Songo ikai ke boleh ulai, kalau tak long ke berit hadu kata-kata. Lalu filong ke biaya ini ha ke berit ublei un ainong ipi ha ke bakam krau. Lalu finang pun aingo ublei ha bafiyo ya ke bam yo tang ke jab ke mlo ublei un kerkhui ipi de ke jing bam bang ha kisngi ke banwan. Lalu fisongo ublei bafila banyat ke jat ublei un sa ipi ke kali ke kisngi. Amen. Ya roh you try. Lalu finang bersongo you blay hak no ke bental isi kalau benlong ke berit fisongo you blay ke kam ke blay ai ke kam ke bakam krau. Fin sakiu kerdan. Finam sakut haju nama ke jingkwa ke jong blay ke lang man kentiu you fi. Ke jingkwa ke jong blay ke lang finlong halor om hatibian. Finlong ke kli om ke tedong. Rela ngem le pada ke mon ke jong blay kalau ke ingi bangin yo kita ki baro te to ha ke por ngin le ja ke ba ngin yang lang ngin le ban ai ngo lang yo try na ke benta ke ni ke jing hikai hallelujah kadang ko na preng jong pi sngo yo blay ha ke ni ke janmet na ke benta ke ni ke tien ke fi le yo sngo la ha ke jing ai len ti ke jing bon sien ni klet ke jing long breo ban ai ngo ban sngo yo blay te to ke ni dua ke ni ke ski bo try leng bo men sem ko un yai pen kan mau yi bangin yai le ke mon ke jong ta ke bangi ai ngo yo ha ki baro dengan ai ngo lang yo try dengan surai ki ti ni ke por ngen rai ki ti kom ke jing kenya ai ngo show blay akwa ba fin kren ni ki kentien ke jong pi ban sngo yo try ai ngo yo blay ke jing ku ha ke ba ken jamet ai ngo yo blay ke jing ku ha ke ba ken jamen sim ai ngo kham tam yo try balong ulong ku dengan rai ki ti ngen ai ngo hallelujah try Jesus ba God